Bynta ban kershan lemi ki long Iing ki bedok bat ki belamat ya Jing kerdo aka Jing pakhang Syniang kum kalat ban yada aka Jing sapriang jong kunyang jempang COVID-19 kaseng Nyautrep Youth Council West Khasil District hapo aka Jing ilam jong presiden usamla lumlang kharsimli bot general secretary usamla wante bokling do hakan reutrik mentau benai kila hiar shiki katto kat ni ki Syniang ban sami ki Khaw shiki saw pratli ki long Iing kita ki saw pratli ki long Iing ya kabakaseng HYC ki leyo ban sam ki kentup ya khatnyo ki Iing hapo ka Syniang mau kodiang arpo Iing hapo Syniang sedli bat khatwei tli ki Iing hapo ka Syniang maurok persosat ya kabala samru march pau kilo u Khaw hakte jinglej ban sam jong kaseng HYC ki Khaw nalor ki Dkhot jong kaseng HYC laidon langru ki nonggit kam jong ki Syniang bat kiwei usamla lumlang kharsimli presiden ki HYC West Khasil District ulong bakate ke Jingno Jingiarap jong kaseng HYC du Khaw sheki long Iing ki belamar ki Jing kadai balas Syniang pisa di para Dkhot jong kaseng hakawai pat kaliang ke HYC West Khasil District ka penrem juri ka sorkar jila bakamla bantel kami ka dor ki marbam ka buru ki Jing ki paiba Iing Robert ini. Cuma isap lam dekat satu man hindar lah terus. Ngi wan hang ne mentah na kaliang jong ka Nyautrep Youth Council West Khasil District hadin wangi layo sngew jong ud jong nam jong paradok prasnam jong i hakleng jong West Khasil District kum kaseng ngimla wan shu ya sngap ko ngi snuthu bo bor jong i kalong ka bor ka barit ngimde ki MLA ngimde ki MDC ngim yo skim nang nu mereka basngew tanat long hadin bangi layo sngew bagi paradok prasnam jong i kila don habreng ke jingling a breng ke jing keduk Khaw na kaliang jong i ngilawat donation ngi para inong elam ki jongi ki Dkhot ki jongi ka hakleng jong ka West Khasil District dan ki pelano Syniang do Khaw dan ki pelano Syniang hata kerkom te kum tang isu tenat na kaliang jongi mentang ila persyang de bor berit jongi ngilawan haki lai ti ki Syniang kata kalong bangila sam isya ki bedon kam yo Khaw kalau don pedang ka jing keduk 6 tau Khaw tingila le sam nengkong ngila lej ha mo ka diang khat ar ligi long Iing mentang ngilawan sang ne asili ar thot ligi long Iing kum juru mentah sa kamorok posok sar kum bakhat li kilong Iing kum basau kum li tam kilong Iing mentaka sengin pendap te na kaliang jongi kum ka seng oi ngi su thu bakabor jongi kilong ka berit ngimla ban kot bor kum kiwei kham tam kum kinong mi khmat hanre na kaliang jongi ngi kwa tang ka ba kum bangila kular bangin dekat bagi paradok parasnam lah ka jenjar ka sipa lah ka gunung bentah kum ta na kaliang jongi ka seng kani ka dei ka bentang kam dei kata ka bentang ka ba lesi na kaliang jongi bayok ru kim da long ko jing mentah ya du kata namang samtang march 4 kilo markat ar kilo markat lai kilo ne markat san kilo henry tang ko wei long bang sipun pau bang idon dekat berki hak deng ke jing jenjar ke jongki kum tang ngi nakaliang jong kaseng ngini teng ya kene ke bentah kani ke jing sedang hapo jong West Khasil ban ngini teng nang ni sakman ngi sapha ru ngi sarkil ngi sapha ki unit ki jongi ki badan nakaliang ki Syniang hakilang ki than bakin lek ni bentah bat nakaliang jongi ka West ngila bu ngila mang 6 tau Khaw 6 tau jongki bakin pak haman ki sarkil bakin dio pasam haginu ki Syniang ki badan pedang ke jing keduk yo Khaw te ngi sngew tanat nakaliang jong kat bang ngilej nakaliang dor bar Syniang ru ya trilang bat ngi ki a ya ki les ki ba nomor ngi ngimtip ki Syniang ki jongki rekat ke jing trilang ki Dkhot jong kaseng ke jongi ki badan hatu Syniang ki yo ban ya keren ya discuss bagi rang ba Syniang kum tak yo ki les ki badai hok si saban yo ya kum kini bentah bat na kaliang jongi kaseng ngidon ru ki bentah pan ngin pej kum kinong pej perman apo jong West Khasil District ngi kerpar ru yo DC ngi i na kaliang DC hawa open pej ki kam ki jam kham tam hakanika lockdown kepala penpena arwes ngi kalong kenrum ken pram ha po jong West Khasil jongi ngi pej ha East Khasil ngi pej ha South West Khasil ngi pej ki we ki khambyang henry ha po jong West Khasil jongi ngi dale rancha man ki wat ki ibana shlong kriya ya thu kana ya kata hukum ka jingpynbna bej ka jingbom yet bej jong ki kam ha po jong West Khasil District kum ta na kaliang jongi kum bangila ya kren do bad disiru ngi 11 bej ba ka eke ka badlek ka dai ban long yat bej kam dai ban long minmit kam minmit kampli ban tang ban lethit yaki marbam lane yaki bam hagiyo jungi yaki jingbam gi giyo jungi hendai men step padik khang minmit lapan pernah hadu ar baje siteng sengi lapan la de khang nadu
khát quê bây giờ khát ao bây giờ cái này lòng cái cái jing duna cho cái đơn system thì cũng tangi kerpat dah jing kerpat dan buram bio DC cũng juru niki MLE kim dai ban shania tangi niki ada system lagi dia bani pelem nomor kadai ke kameram ke jongki bani pelem nom ta jongki nam ta cái jingpha jing miat jong kan ka than ke jongi ha ke juk khubor ngi i ngi sngo thu kat ka bang yat ha ki snong ki jongi ngi sngewbha ki kli yang i syai kata ka pisah ke sarkar ka pha nam ta jongki nong pala sejar we unong pala sitayo tikum ta nak kalian jongi ngi kentu ya ka sarkar ho leng ba kini ki MLE jongi po west ka sil ki de ban keren ka sarkar badai ban le no mentah pindale la sai endala yap than kaddo tili long ying le ang ta kan mentoi de yu le no ka por kam ta kala biang kumbak sarkar kala keren sai ba ngin pinti kena ba kanom kedu bam kum ta hoi ka bam kila ban yo rai larang kim don ka pisa menta kila song ying berusi kata hai kala we ke jongki ta mut ka ba kan wan ke jeng kedu bangin yap no ni khnyang coronavirus kumbala bynta kumbang ngila pikir ngila sumar ya lade rai ngin sayap tangan kum tang kerpat ka sarkar kadai ban le no kloi ya kene bynta namar kane kadai ka jing mentoi ka Khaw hoi ni ka plan ka sarkar kadai ka jing mentoi ka Khaw kum ta da ki le no ya kane kan long ka jing kerku ya ki pat nong kham tam po west ka sil district ka jongi bar ka bynta ka ba lai ka bangi ngi kwa ban pasat dimut long habadai kane ka government rate ngi ka government rate ka bala pelaj ka sarkar ka ar tarik jong benai mars araja Khaw wat u Khaw lai ru ni sekren nomor hapo jong wes zel ngi bam do Khaw lai wat u Khaw lai ulo poi lupa hagador jong government red ar pnyo hadu lai tho tangka kilo tikum ta kala long ka eke jing khia ka Khaw de ngi kerpat ka sarkar kam dei ban ong ba kilat Jingiarap kini rai ka dei ban so thu ru bangi ngi im do Khaw kum ta ka dei ban penduna kham tam nu Khaw lai rai ban menta kum ba ngi thit Khaw khat praspa na no sen area nomor ru na silong ikli khan rus pa kala poi kum ta kala long ka eke ka jing ka Khaw kila ban don pisah siajar kila ban don kim yo Khaw ki brio yang ki bun kum tangi kerpat ka sarkar ka dei ban turklar ya kane ka benta kam dei ban ailat ya kane benta le se ladak ka sarkar kam turklar ka paw ban kali ngi ka sang yong ba ka sarkar ka don benta lang ha kane benta ban penkiu le se ka don ka jing mentoi ya nu